Ya kajingnya seng samla presbytery. Lum rapleng on sapelong haga kharar tarik banai kelalingkot arjar arsan haga dong pamlahir kabadan haga sinong mauring keneng. Kum gajing pen kre ya kanik jingya seng ke bahe jengka balang u CM ka KHDC ubade artat UMDC ka thany ba penya sing CM lembar ke he officer na ka sarkar kibala ami khmat da ki engineer na ka tanat PHE bat PWD itemen basan ki kharsati ki weipat ki temen basan ki ramba balang bat ki pajba kilalai banjingo ya ka jingdan kam ka jingya seng samla kala pulong da ka food fest kam friendly match ban penmi fon ya ka jingdan kam na ka benta ka jingya seng samla presbytery na kaliang CM la pentip ban nakalat ban poi shamadan ka bajingai laispa mita la de ban pha ya ka shiti shoba presiden tensong bari khmi ka tana transport obat on sasdang no ban siang surok ya ka nigelinti yan haga baide bakombam umdi ula kentu ya ka engineer PHE ban pha ikali ban penbiang shitayo kenti sya kilong yeng ha ka ni gadong ulong bawalau unya kun nanong thamai conservancy unom e sakya ikbajba bat undon rikat lang bat kinong shnong kuma jushakri yaki hi hakisnem balalet layo ban IT ya kasong pisa jingrap hakabaide bakani ka food fest kam football tournament do CM shaka jinga seng samla ya baide umpam kita tak ayam tu Betul ke arah bukan ampak yang tak pernah mengecek si Sparko. Betul pun lah hap long lah ya long lang juga. Dia kasi long balang ni sudah diperkira. Jumpa behai hai lancong. Long ha. Dia kemudian kamu apa long tak seperti nak siapa long kan ni. Dan saya koordinirkan di IBA de engineer Amerika PHE. Nakadaw bapenlong i kumnay bani don kat kalong hakawi ahbidi bat kacing temu ban penlong jongka balang persterian ya ka cingseng samla lum balang persteri ka banlong ka khat arterik jong benai Januari. Ke nakaliang jong kabalang rengkat kasnong ila etrelang nakui ke pos kui pat pada kaliang jong kabalang kalapha ek cing pentep cak snong. Abdi bak cing don kam nakamta ki surak kelinti singken bat kamtam hakable bat ka umbam umdi. Nakaliang jong kasnong ila simke ila let pani kendo ya ki benta paper kamtam nga penpa ko cing so kemen nak kamta jong bado ibala kloy ban simki wa pedang kapor ka belengkot mana kaliang jong kasnong nak kaliang jong balang ila le bikendo aga yeng sa jong i bar il kloy bal mencur ban sim ya kanek benta ban yarap nak benta kanek kam ko bakraw nak benta pen kraw ki ma jong play te kanek kapor ka benta ngimdon ai ban ong ngimba jong nek kapor hendai tang kacing sngongo nak benta jong pei bado ya kacing simki ki jong pei baik cing don kat chong pei bat ngi hakino ki benta ki bangi kendo lagi long hak subhala ne sosi bat ki ki benta ki ba pei la tre hapo dong pom hir kumban chu pen kamau le ba chone kapor ha kapor ba ibado idang long kum u MLA ila yo ban ya tre ka to nei ki kam ki ba la pen pernah ya kadong chung i kam tam kanai kamadan kabangi la yo ban penon kam kanai kapor ba mentaro kadi ha kapor ba ibado ilong kum UMLA ban lingba ka cingdon kat chong pei ba ka cing kloy chong pei ban IT met ban men sim ban don ban trer kat ba i kum kadong pun hir ngi la yo kanai kamadan kum nei kum bolong menta ya ka ban yo ya ka shiti na ka cinsen samla na po kanai ka balang ya ka balakot yang ini banyak don lang hakani ke sengai ketika sengai ke belapan baik ya ke program ke bakerpang kata kalong ke food fest kam football friendly match kat jentmu cong kenika program mentang sengai kalong ban penmi fun ya ka jing don kam let's say ki babon ya ka jing lut jing siap
nakamenta ka chingseng samla jong ka presbytery lum rap leng kaban salong haka khat artarik uneu January news number 1 teladangi pej ya kapor le se stang shibne kala deban long kene ka chingseng te nakaling ka chungi so ban ai khuble kerpang ya ka chingseng samla jong ka balang shnong ne po pomlihir kabala shim ya ka ne ka chingkit khli ban penlong ini program bat nakaling chungi ngi kerkhu kerdo bakani ka program kan long ka bachop ani ka sngai nadu ka basdang hadu ka bakut kenang bakata ka chingthmu ka babha ka chungki kan yo ban urlong bat ban seiso te ka ba ar pat ngi so komen ro ani ka sngai ba ngin yo ban kendu langkum nei bat kini ki department ba ka shnong bat ngi nak banta ban ya perkhat iki chingdon kam le siki babun hakabai de ba kane ka ching pen khre ya ka ching sang samla lum rap leng presbytery te habangi rung nang tinapo lat na surok ba nang tina surok ba ban position ni sipo madan football da kumno lai spa mitar ni kane ka ching chinge ya ka bam pat don le se ka surok ka babet ka babyang kumba ngi ye ai kumba ngi sakhi ngi hab ban ya lingba kane ka surok badang khoru khoram te nakaling kecungi hadin ba kabalang hei berokawe nadu ki pastor ki tuman basan baki wan bani kendu ingi syaying bani keren ya kani kakam la katu kat ni pol menshwa nakaling kecungi ngong tong ini trelang nakamta kacing bet jing biang namta kacing bah jing met jong kata kacing siang bat kham tam ro kan long kacing kerku ya ka shnong hei berokawe bat nakaling cungi ngila pha kacing tho ya ka sarkar ha deputy chief minister bari pej ya surok bat ya ka PHE ko umbam di te mentas ngai la yo ben penbej ben wan ringkat begini ki engineer tengi suthu kacing don kam kalong ba kerki ka de ben yo ben sing rong le se ketika surok nang tina surok ba shidu shinish po madan bat ya kata nga kentu ya ki engineer bade pej ya kane ban yo ban sedang no ini ka kam nama kapor kala lengkot te ka ba arpan hakabai de bat kacing repair ikini ki surok badan hapo shnong hangti hapo surok ba kalat shiyamane bat shapo shnong le siki babun ki surok kila pe kila tlolut baro ki babun ki pla spendap le sedeki kendo bat kalong kacing thut hakale kawan te yakane ro nakaling ka department kan sale ya ka badan kam ya ka ban repair yakini ki surok kat kabala shwai kata kacing siang te kabalai habai de kacing don kam jong ka ching siang khamtam nakaling ka umbam umdi ko mangitip ki para bangai hapo kan ka shnong le se ba ki pedeng ya kacing siang hatu ka sngai ki babun ro kin pedeng ya para bangai nakiyeng ki jong phei le se hakabai de bat ka bam jas ngai te ngisung thu ka galong badan kam bat ya kata nga kentu ya i engineer bade jong ka PHE ban pha iki kali ban penbiang baro sitayo ya baro ki longyeng ang ni hapo pomlahir te khnang ba kadam thut kata ka ching pen khre ka ching siang but kabasaw ha ka bai de ba ka ching long ching man chong kani ka madan ho ngi ba kala bit kala biang kat kum ka le sing andam ong ba pura henry kat ban ya pen khre ka kam le se kala biang te kuman shpen kunmau le sekani ka madan la yo hakapor bangidang long kum MLA naka scheme DMF ka balong sau pholak la nang bakla de ma lai pusau lak ka bala yo naka DMF hakapor bangilong MLA te i don i manat sing suklan iwe ne kirang ba bapau ne ka dong ka than chungi chu kapor kum para banget badon ni ka mensim ka basuki khamtam ya ka kam shakri chong kenrat ya kaba i chuyarap na kapor ba kachinglong kamadan kumne kumakalong wat hapadang kaching ya banti le se pada kimau ki shiep henry lala ban pen urlong tang hakat kata kaching mang te kubli shibun ma ya kaching ya sno ketelang kachong pe na kamta ka ni kaching pen kre ya kaching siang bal kumchu kan mau ro ya kaching tre chong pe ka ni kamadan chuki nginang ya penbet bat i tumasan bat ki rangba let's say nakaling chungi kat kabala ngin not naka donation habede kata te tangkat ta he
ngatrai ngin nang ya kenduk pat na kapor te ngatrai babun na pedang trong fisia pilatip ba na kaling chungi ngila shim ya karai ba ngin mi khmat no ngin lek contest no ika election MDC na nong thamai constituency te le se don ki ba sungsi don ki ba sobanyau te nga shu kentu ya fisia wat nam perkhat kumta renginam e episia la pidon kan no ka kam ka bakhi ka ba ya ka ba pidon kamingi ngalong bakloi benetre rengkat kum bacu long bros kata ngine trelang nam ta kabit ka biang jong snong ka thau ki dong ki balang ki school nang ta ki sports club ki siang samla ki siang kente ne ki snong na kam ta ka jing bha jing met he jong ki nong snong te kata nginem e ba pidon kam kono no ngi kloi benetre lang nam ta jing mentoi jong babun balang